Pai le ta sa chem se u promise bun ai ba me pai. Ta memut ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinang song jang kathain dauki West Jainti Hills District kilahab banyaj langba nakaway ka khardap kabadon ha integrated checkpost dauki nakabanta ban lej sakasnong Muktapur hadin mag jingthmu ban panbe renti jingker sainar khaput ke India berkari Bangladesh ya kanel ya thu doi nong yalam jog coordination committee on international border fencing uba kemen merchiang hak jing akran beginang thok khubor hadin ke jing jurib ya ki jaka bala thmu ban ker kenro khaput ke India Bangladesh haga khandai tregulu ber arjar pun rio hagani ka jing jurib la sakhilang ki officer naka office SDO ka amnarem kinam ikmat ka National Building Construction Corporation kisipai BSF kinang yalam ka CCIB bat ki trai jaka puta ba warchang la ang ba ka CCIB bat ki trai jaka ki persya ya ka jing thmu ban ker sanar sia naka jing jangai ba sispa san phoyat kata na du ka snong dauki hadu ka integrated checkpost hadauki namar ba kanwan ra ya ka jing du nong ki paj ba ya ki jaka puta Kebeli sibun, kani kedi khabar ke bang kuat ban wanra cikai ba halor ka journey inspection ke ba ka sarkar lemba ESDO ila pak kerki yangi kum kita jaka kum ki member jong CCIB padang ni nga kum seketi jong CCIB nga kuat ban ai kani khabar ba don pak ya kani kerwo cikai ba halor ka jinglong jingman bat ka report nak benta ka joint inspection ke bangi la le menta ka sengi nadu dauki syadu amjalong hakaba ini di SDO rengkat bat ki BSF rengkat bat ni katung kat nengut kita jaka ki rembak sinong nadu dauki bakur terter ria jalong ngila yait lang bat ngila pet ya kata korkom inspection jongki ha kaba habakali na kisipai BSF bandang SDO ila ong ba menta kapor menta ka kenti naduk ba kalami kana ka sarkar teman na Bangladesh ngintip dikenai kata ka de ka kam hapdeng jong ka sarkar Bangladesh ber ke India lane de tang ka kam jong ke India apa pni ba ya ka fencing ke bakin le menta ka long bait ha unau pilar sispa san pho kam don chu kata ka jing ya ka jing snow lane ka ta ka jing ya keren ke ban ong ba on don ke jing sngau ya ki jaka ki puta jong ki peba ka jing wan jong ki menne kan silong bait ban thau bait na upilar sispa san pheu te hakane kar kom kani ka jing ai ka jing le jong ki ba ka jing pen i jong ki ba yau ka fencing ki le bait na u ji upilar hadu kata ka sispa san pheu yat la ni sispa le phunyo mitar sheneng ka pen i ba ka jing du kabam kaisu kajing du jong ki paiba kajing du jong ki jaka ki puta ki beri kuai beri so ki beri ki ba ni kum ki paiba ni inja te kalong ke ba sosi ba nadu na kat liang dauki ter hadu banda poi sepo ICP lene ka LCS ka fencing skala ban yai na ka sispa san pho bat nang ta tangchu balat na kata jaka syakmat nariak jalong syakmat kata jaka bagi khot nariak jalong nang tapat ka fencing kan yai na syaneng jong ka surok dauki Muktapur te katkum kamap ba pen i kini ki BSF kalong ba kanek fencing ka ban ka ba ki ai line menta kan yai bet syaneng jong ka surok dauki Muktapur ka pen i ba kanek ka surok kan yai kanek fencing kan yai syaneng jong ka surok hakaba kani ka surok dauki Muktapur kan sa bar jong fencing but hang katkum gajing yatho kita ki BSF but nakibru jong DC yong ba hang te hapo ICP kinbu da ka gate baki habaka ki briu but ki pai ba ki bayat bayang yang ka surok dauki Muktapur kin haban yat lemban jong kata ka gate nambar ba yang fencing kala ki usyadu stationeng nau pilar ubadan mentah harus jong ka surok nau ta kin thau kum basis pasan pheu te ka jingdu ka bakai ka ba ngi kum pai ba ngin haban yai
syabar jong fencing ladang kuat balik cuma ketupur lene warna nam ketupur syadauki. Te kan dia jingga jong fencing kalau baik kumta haduk pada poi syapo alam piang terter but nang tupat kan dia bed harut surok. Te kat kum kajing yo ijongi mentakas ngi kajing du kaban kajing julor jong ke jaka puta kalong kabakra haduk kata-kata te halo kan dia kabenta ngi nakaliang jong kitra jaka lem hapok ka syatri jong ka CCIB ngi yang persyak ya kan dia kajing let don board jong ka sarkar klem da pentip bhai kitra jaka but banyak keren ya kan dia kam ban le ya kan fencing ha usis pak san pau ni kum CCIB naduk menshua menta laki arpusan snem naduk snem arjar lah haduk menta yang bet halaka dong rim ba yak fencing ba de ban le shua ban perbe puru sam namar ngi klem tu ya kan jakana ki na Bangladesh ndre ni yo ki jakana duk ki department jongi kulong kuma but shua ban khai ke Bangladesh ki jaka jongi ngila de ki jaka jongi but ngila yo ki jaka jongi ki penthor ki hali ki bang yarep yareng then ndre menta katkum ka jing ya thu jong ki ne ki bru jong ka company ke NBCC but ki BSF ki hana ba ki bun ki penthor ki ba ki kot patah ki digi jongi ndrei ki la sha khot ban da kita ki APL lene ki advance possession of land kamut ba ki digi jaka ngitu na ka Bangladesh ka badai tang ka kam kai sudah bat ka kam ka bagi shu pun kam thok pun kam syukor yang ni te halor kan ni nakaliang jong ka CCIB nakaliang jong tra jaka hakalama jong CCIB ngi persya jur ya kan ne bat ngin pediang ya kan ne ka jing temu jong ka sarkar ban le ya u ya ka fencing how maka sispa sekolah sispa lagi padahal kan ni nak kalian tu kita raja kaki le kat bala kat badan la kabor ban ya da yang hendau ka siap namar yang hendau ka siap nginem yo asu ladang hidup sisin kamut ngin di kepeteng jongi kaladu ya kan ka ya kini kejaka kita jongi di bala bu daki long temen mitemen jongi ni kum kita raja ka pok ka syatri jong ka CCIB ngin ha ban sim meeting bat pen khot ban lum ya kita raja ka barok bat halor kan ne ban ya perkhat dakung we pat ka kom namar menta menshua kat kum jing ya lenti jong ka CCIB nadu basdang ya dia jeng ki do menta ki bun hi ki briu de ki ba don jaka syapo syarut surak syarum jong ka surak jong surak dauki muktapur jilak holan re menta hadin ke jing i jongi menta ka sngi ya kata ka map batmai kaban kata lut ya kijaka sheneng jong surok kamu na surok sak kumba sispa mitar sispa san pho mitar kan kata ya kan jaka jong kibru kamu ka jingdu ka pakrau ba tengi ngin hab ban lum balang ya kipai ba jong kumbang ila ka CCIB ka tre na ka benta kipai ba ka tre na benta ka jing yo nong jong pai ba bangin nemdu ka jaka kaban kong ka ba kipai ba kin de bandu ka jaka bat ka ba arpat bangin safe ya ka jaka jong ni ya kan nikari ka bri jong nyu trap na ka ba du ya ka jaka jong ni syaka wipat kari ingin haban khot ya ka meeting but ya kan hadin kata ka meeting ingin haban late complain syaki syaka office jong DC lane syaki board bahalor what shadu ka office jong chief minister ru ban complain halor kana jing le jong ki ban keri ka fencing how jurul ka sispa san phoyan hoi ngi kat kum ka jing ya lenti jong kum ka CCIB kum ka seng ka ba la penlong da ki trajaka da ki rang ba sinong kidaloy naduk mensuate halor kan ka jingle jong kikat tu kan ngut kita jaka kalong ka baso si haduk kata-kata but long kalong ba kini kita jaka kala long kumba ki le arsap ya kajing trikam jong ka CCIB namarngi ngim kwa ladangi kum ki member jong CCIB ladangi ai ya kata ka jaka ngi deban ai da kajuk ka mensim baladangi persya ru haban persya da ka we ka jingmut da ka we ka kentin rei kat kum balong menta hawai ngitip baki don katukan nengut ki ba le sop bat kalong ka ka ba kishat kala yala ka jong kari bala ela ka jai benriu damar balai lada ki kine ki bashim ya ka jaka ki bashim sop kamtam ya kine ki pai ba ki bakam wan syakmat le ki ba longkum ki nomi khmat kapen sniu ya ka jingmut je perkhat jongi ki pai ba kapan telot yang ngi kum ka CCIB nomor balai kini ki we kila
kumbansyong bakila shet kala ya ke ya kanong rim jong ka CCIB namar ni ngimde ba ng persya ya kata fencing hundre ni kwahi ba kata fencing kan ya tang ba ka de ban ya hadin ba ka sarka kala de penbe yo put usam bale ngong kumta namar kumbang ya ban ya kaju nakapor ya put usam de ban penbe namar bale ka sarkar kala don ki jaka ka bakala penbe tela kada kala ban penbe hakawe artli ki jaka bale kam la penbe ya barok namar kini barok ki don hak agreement te halor kini ki paiba ki basim pisa sop nga nakalyo nga ngamla ba daw AA ndrey tangkawe nga long nga kabanga ong ba kalong kajing le arsap bat kabapen sosi ya barok namar ba sisin ba ki tukatukan ningut ki ba sim pisa sop ki pentron ya kajing ya LNT bat sa kaweru ki lalong no ko ba syukor ya kiwe pat ki para trajaka ki badan jaka hakaneka tain boda ta nakaliang jang ngaru sikentin argentin mentagas ngiru ngalay dan bentalang hakaneka joint inspection ya kabala penbay dak office jang DC balang ba jang ka SD on rem kabala dan rekaru ki neki company NBCC bat kumju ki neki sipai BSF rangkat bat ki trajaka ki rang basnong te hakaneka jing ya jungi ya kaneka inspection nandu na dauki hadu ha Muktapur tengi ke ka bang lap bang syam kolong bang syupen pau ya kajing songkia ka bajur haduk kata-kata namar kumbangi laju ong nakapor syakapor hangahi ngal orang kajing sengorem haduk kata-kata namar ba ka sarkar imat kanam pensengap syu ya kene kajing ut kajing nam jengi kitrajaka kitraj puta ki paiba syakane ka thaing ki bala im da ki phau da ki spasnam langba karep karyang na kini ki hali ki penthor ba kumju na ki jaka brikwai briso ki jengi ta ke ka bangi ngin syaman sia thu ipi ba khamtam na ba nadu na po tamabil na kata jaka bang ongka latang pila hado bangin da poi sido alam piang te imat wat kane ka kesurok ka bangi ju yai mentanu na doki ban poi Muktapuro kenero imat kan habno syapo Bangladesh National Debt jongka fencing namar kumbala kedau tiba mentan imat ka ladangi keng sispa san phau nang ne ka mot ka fencing kan ya na jrong lum te omdai tang kane ka surok ka ban hab ndai imat lada long kane kor kombat kane ka dry pot apo daw kiro kan hab no syapo Bangladesh ne syabar ka fencing teng ni ke ka bangi ngilap misyam kulang ba kam don kata kajing pensyon ng rim bah na kaliang jongka sarkar oi ngilaju kuntu na ka po tos nga bahase ban ya perkhat lem ban sngotu lem ya kajing ya kajing ut kajing nam jingi nama kajing ut jing nam jingi long da sisa ki ba syong ni ki ba syong ng rim kum ki trajaka ki trai puta bat kumju kum kinong rep hanrei mener ngila iba la shushim kabu kini ki sipai kini ki bot sang sarkar ki balawan kilang long ka ba ki la shu le thurmur la shu pendep bat la shu nyon ba ingi ka bor haba am syama ala ingi watang sikentin ro bangin kren bangin pen bangin persngau ya ka sor ka jengi tengi ngi syam ba kana ka jeng inspection ro kam don jingmo hanrei ka tang ban shu pentame le tang ban shu pendep rukom te ngahi ala de simet nga pendrem jur ya kane ka jing le bom sui nyau jong ka sarkar ban sngap ya ki jingot ki jingnam ki jangi kum ki paiba bat sa sisin hing nga sngaban bu ya ka jing ken tujur tos ngab hase da sngap lem ya kania ya ka jutang da sngap lem da pai lem da sngotu lem ya ki jingut ki jingnam jong pi ki jangi kum ki paiba nga sngaban ong ba ka sarkar kan le kan wan ki kinong Sensha district kinlay kinwan ngi kinong mikmat nginlay kinwan hanrei ka jaka kan ne upai ba unne te hangi hingi syamba ladangi do hi ka jaka kumbang jong ngilado hi yala ka jong ka jing im te langba kan ne ka khobor sa sisin nga kan tujur ya ka sarkar pidon ya kalat kalanti wat ong ba kalong impossible hanrei pidon ya kalat kalanti ya kren lem ka sarkar jaglas ngobhai kren lem ba ka sarkar kami ro sung bahaya penbay lang biang bat ke Bangladesh nakabenta bagi kin penbay biang kumbala juang da ka CCIB kajing dawa kajengi kalong penbay biang ya upod usam sajisin namar upod usam anta don ba urung don ba umi te don ki kisnong kiban ngan no sa Bangladesh don kisnong kibam umi thu itaw la da pidon lang bangi hapo ground pinsai kata kajing sisa te ngis ngau ban ong ba la kadon hi kajing kren kadon hi kajing penbai there's nothing impossible in this world ta kadon kam hitang ya kamon bajuat
ka mensim basan rang ban sim ye kirai ban nga kan tujur se sin ye kinong mikmat pai ba jong na ka thang war jan tia jing ki ba chu ngap man ka tu labon teli ki snam labon teli ki por kan ne gijing sasat ngimat sngop ha se kren lem na mar ki ne ki pai ba ki ba ya kan do jing ki de ki ju ki pai ba ki ba phinle ki jing khang haking jing ki sisin man kasan snem sngop ha wal le beng ki na mar de ki ne ki bal pan poy phi shakathong bal pan poy phi shakakhet sim ka khet boram te tang ki ne hi ki kan tien na kan tu biang sai sisin ya udisi ba sngop ha ban le ya ka baran kam bat sim ya ka rai ka bade biang hoi kung bangi juang nim dan jing persya rum ya ka border fencing ngiru gilang nang sang jang India gilang equally concern ya ka national security hanre ni sngaru baka sarkar kamde ya ka ban ketatan ya ki jaka ki puta ki jengi kadang don kalat ka jing keren ban ni kermen scam bangin poi syaka solution ka batmai halor ka ne ka banta ka bede baka ne ka border fencing kublai shibon. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.